Shubor nakaslem jong unong san hima. Kublai Sibun ba Birbor ba Pilawan na dumanem step na Pilawan menen ngawan Pilawan hang ne ban tersan ni Ibardan ngawan hang ne kum wai ne kinong nong kejela mas mukhia halor kini ka mat jingdawa ka bai Ibardan i ba ka parti ke jong ibu syakmat antam Ahmad ka sarkar ban review ya kani ka reservation policy kai ka bangas ngau kalong ba kai ka ba penong ya ka sarkar ba kan dodot haduk kat ni bawat mentala laisni sausni ba dan idon agni ke jaka temdon kanu kedak bakin khot saka cinge keren lane ban penbai ban review ya kataka reservation policy te nakaliang jonga nas ngotu pa uni u tala reservation udon mentah ki jong kontrak sangma kum chief minister but uni tala uba lasan prois ne mentah ula sarang no te ketum ka hukum ka rule jong ne tala long ban pli yo ne tala don kam lai pun ringut ki nong mit mat mentah saungut kila don kila mon ban pli an bai ka badang sa ka long lai peingut ka jingkeli ka long ba haba uni tala ula sarang no tala reservation ula sarang no balai ka penong ya kini ki lai peingut ki nomi khamat nak jala ka jongi khamtam ki nomi khamat khasi ki bayo i ka khia ka shon baka jaj penriu ka don kam si saban pengkala ka i ka ba penong ya ki bakin donut adu kat ne dan nakaliang jonga chong kinong jong ka jala akarpat kumba pilakular haga por election ba jit yangi ba ngin kit ya ka khia ka shon jong pajpa kani ka reservation policy kadai ka badon kam ba kum ka nuksa ka beret ka bangi ngi yo i kum ki nong song chinong jong ka jala haba lek puli doktor na ka government kota na Garo Hills laga kiyo tang dru plus ki max ru bayo nakasi jongi laga kiyo khapuru kirang don nak waiting list kata ke jingo i ka beret ke jongi tedin na kata tau habadon na kaju ka jala ngimdai ban smok khajak banriu hanre kaju karukom trekam ngidai bandon ide bandon lada phapo wei ladai ban phapo lang lada chispa wei de chispa lang kumno kaju ka jala wei nru yo nang to wei phapo myo kata ke jingkeli ka bangabu chaka sarkar tedin na kata tau nakarpat ya ka sarkar MDA ka badon bulom ka jongi bakin simno ya ka jingkeli ban khot sakai mai jengkran la ban thau kanu balat nang ba shwa ba kum sau kan ngat haduk rendang kan bu jing ka jala hakadin pin sakano ba kadon ka jing ka phajak banriu jing sa kani kamton ka jing ka phajak banriu ka badon kam na ka banta ka jala ka jongi tete na ka tawa karpat haswa ba kani ka bas niu kan jia ka jala jongi bakine penbait na mardor kata jik ka banga persno sa jala Bardan mentala lasong sa than mentala ya chausi kum kino hikai kinangwan himarwene kinangbun hikai kiba wan menta hangne ngawan kum wei na ki nong chong jong kajala nilai berkat apa ki pernai kai ki contractual teacher jongi bakin sawan aiman sim pengi pat yo ka por ka babiang sibet la dei sibet la sai namar ki dangdon na kajing lenti jong kajing pen bai ki pun ki bala aiman sim ong bangir nyawan aiman sim la Supaya kan berpihak ni kalau kayak kita nyepar ke roster buat ke research policy pi kita no hikai ka roster ke jiksak ngilaban ong ba ka roster ke ka tanat jong ka reservation policy te ladam penbai ka reservation policy ka jing penbai ya ka roster kam don jingmot namar ba ka jing skam jong ka judgment riu ka jing yo nong jong ka jaj penriu jong ka jela hi broi ka dai na trai kita kata ka dau ka jing kerpat ka jing smothu jongi ka long ba ka reservation policy ka dai ka bala outdated ka bala san kuis nem wat ka ying ru ka batai ladu ki por ki pharang jong ki pharang manchwa la ban lasting tang adu chis pas nem hari kani ka kom trekam lele ka kum ka population ka jing don breu san kuis nem man ta ka lakiu ka jingbun priyo ka jala ka jong kam tam pai khasi jongi tedi na ka daw ka long ba
ladon kam ban mai no ya ka Tak boleh sibun pak. Ya.